U nongïalam ka liang pyrshah ha ka ïing dorbar KHADC, u Bah Titus Tarwel Chyne, u la kynthoh tyngeh ïa ki nongïalam ka Congress ha KHADC halor ka jingthmu ban weng noh ïa lade na ka jingïatreilang bad ka NPP ha shuwa ban sdang ka election MDC. Lah ban kdew hangne ba na ka liang u Working President ka Congress, u Bah Pynshngain N Syiem, haba kren ïa ki lad pathai khubor ha ka 5 tarik u Nohprah 2024, u la pynpaw ïa ka jingthmu ka Congress ba ka lah ban weng noh ïa ka jingïatreilang bad ka NPP ha KHADC, da kaba kdew ba bun ki nongkyrshan kim kwah ba ka Congress kan ïatreilang bad ka NPP. Haba kren ïa ki lad pathai khubor, u Bah Titus Tarwel Chyne u la ong ba mynshuwa ka Congress ka ong ba kan ym lah ban ïatreilang bad ka NPP, namar ba ka NPP ka ïatreilang bad ka BJP. Hynrei ha KHADC ka la ïatreilang bad ka Executive Committee kaba la ïalam da ka NPP. Bad mynta ynda la jan ka election ki ong ban weng noh na ka jingïatreilang. Bad u la ong ba kane ka dei kaei kaei kaba long bieit, bad u la buh ka jingkylli ba balei naduh nyngkong ki kwah ban ïatreilang ha ka Executive Committee. Bad hato ki sngew ba u paidbah u bieit? U la ong ba kane ka dei tang ka jingpynthame ïa ki paidbah ha shuwa ka election. Ba ki sngew ba da ka jingdon jong ka Congress ha ka NPP, ka Congress kam lah ban perform bha ha kane ka election MDC. Te na kata ka daw ka pressure noh ïa ki MDC jong ki ban withdraw noh. Te ka pyni ba kim dei ki partners kiba long serious ha ka coalition government. Ka dei kata. Haba mynshuwa ba dei la tip ba ong bym long ban ïatrei, ki ong ba ka Congress kam long ban ïatrei bad ka NPP namar ka don ka BJP. Te hynrei ki ïatrei. Te ynda la ïatrei pat mynta, ynda la jan ka election pat long withdraw noh, te ka long bieit ïa kitu ki MDC kiba pli, kiba la trei shitom ha kane ka EC kiba mynta. Te hynrei mynta pat ki shah pressure noh ban weng noh, te ka i long kam kai. Ha ka government tang ha ka por ba ki donkam, haba kim shu donkam shuh pat ki mih noh. Kata ka nga tharai kum kita kiei kiei kiba pynlong ïa party boga jingïa ruh ban ïa lang shata. Te hynrei ïa jingïa hadien ba ka comment jong Dr. Mukul te ngan ym don ei kata ka jingsngew ka jong u. Te hynrei haba kut hi, na ka liang jong ngi katto katne ki nongïalam jong Congress, ngan ym ong all, ngan ym ong baroh khoit, ngi don tang kawei ka thong. Ba da ngi don hangno hangno ruh, ngim don ïa u synñiang bynhei na ka bynta ïa ki briew ki jong ngi. Te hynrei kumba ong phi naduh mynne biang ba ngi teng teng hap ban sngap baroh ar tylli ki shkor. Namar ba ngin ym lah ban go against ruh ïa ka jingsngew jong ba bun balang. Nga lehse ngan ym long ba sait lah ruh. Oh, ngi la sait lah ïa kata for many months. Te hynrei ngi i bun kiei kiei pat kiba ngi donkam ban leh. Te hynrei ïa kata ba ong ïa phi, very few days nga try mynta take a final call. Phi, ka long kane phi. Kaba kloi than ruh teng teng kam long, kaba sem than ruh ka kam long, ka depend ha ka situation, ngin ym nang batai kata. Te hynrei ka shu long ba ngin hap ban sngap ha kine ki khyndiat sngi haduh katno ka, ïa khamtam, khamtam ma ngi ba ngi dei ka national party. Ka shong ruh ha ka direction na ka party na jrong. Te lehse ngin ap ha kine ki khyndiat sngi kaei ka jingsngew. Hynrei ban ong ba na ka liang jong ngi ba ngin da sngewtynnat kam mut kata, te hynrei ka shu long ba hap ban sngap na baroh ki liang.